Prejubun fi bro session part te kane ka video ka dei nam ta kitu ki candidate ki ba apply nam ta ki post ki ba lai thapo negrim habe dei bat ka kumno ban yo ban download ya ki admit card ki jong ki mo te sa page bhai kane ka video benakut ban tip mar ki bun mar ki bala kali ka tu ka video ba 4 yo download adu mentaro ka admit card te ka link ki ong ba kamlong ka tu ka ngabu ka tu ka video ndai hang sha ka de ka ju hi ka link ka ba phi apply nam ta ka tu ka post ka de ka ju hi ban yo ayu admit card ka jong phiru te page bhai kane video nam ta kijing tip ka ba khamne aba de bagane admit card for the CBT examination downloading by candidate phaban download ma phi kinam pha message re phi te phaban download kan ma one page the admit card for the CBT examination as part of the recruitment process for the group B and group C latip dated 17 October 2018 negrim is made available for downloading for individual candidate long available te sa check the admit card could be generated in two stage te kadon artalik stage ma kadang show ka first stage ka badai ka city level but ka second stage ka badai ka center level examination center and its address along with all the information te kane ka first stage amran kam than pen ia ka city phi yo ha e ka city ka phi to exam badai ka second stage de ka de ka admit card ka jong phi ka ba phi bandra ha ka por exam kan mo ka de ka second stage te second mau te ka website kadika ju hi jing kisha ka kane ka website dengan sabu po description ru sa check kan mau ban klik hang tu simur show ban poe ban comment kan don ka simur ki don gi mempat nang adu mentaru te sabet hang tu https:// dan hlln_negrims.cbtexam.in kadika ne ga ju ada don na preng jung pi kim kamlong ka tu ka link te phila ban type dune direct apo Google phila ban poe bai unlock in through the register email ID and password te sa login lang ba register ID but password ban yo ban download ma te page shwa fin download the schedule of the examination date from which city level admit card and center level admit card could be downloaded as given below te gila ai ka city level bar ka center level admit card te second mau hang ne mau ada batai mention clearly hang ne ba candidate should invariably carry the second stage admit card to appear for the CBT phap carry ya ka second stage admit card te hang ne po la dap ai mom city level to be made available la dap ai la pen long available adu lai tarik ten re ya ka center level admit card to be made na live for the candidate kan dei nru tarik kemud bala shai te gibun ba bakali ba kamyo te namar ba kampat long available te ka daw kampat yo te ka to ko we ngashu ajing tip ba kalong na du shitrik terter kin sapin mi ki klem pat mention bade kan tarik tehne bade kila dap ai ba na du nru tarik kila pen mi nam takine ki post ma phap pe ki post ade lakchung jong ki post omde re barok ma itu center level to be live for the candidate kan mau phap login email ID but password salah ban download ma kan mau kaling ada bayang tu ngasapen iru menda man ada man batay kani ngasapen iru te still level adu lai tarik kinen lai tarik number post te khandai ke exam te ndru ban download ban yo nadu la shai shipo baje shaneng layo ban download along live ki candidate barak ma astan account astan dietitian pharmacist junior tegine kidon ki chef kumon ar chef kidon gi yo mste berjan ben ar chef kidon gi yo tang chef kumur baki duna candidate kan Andrew tarik take to post akan mau one page storekeeper junior technical health inspector okay takane ke health inspector pada new tarik long available siapa kum ki post ade ma storekeeper Andrew tarik takane health inspector new tarik tur new ni exam ke bade shpo tarik exam ka admit card ka long available new tarik Shpo new to kerteng post page diagram assistant registration clerk technician warden CSD data processing kini de new tarik kan long available tekan mau bhai kini ki post adu ar phulai adu ar phra claim pat pentip mau city intimation will be open shortly can sa open phaban check by website kin sa open kane ga ju hi ka link ka you can check na kane hi tenam ta ka lower division clerk kempat ai certificate kempat ai account acting assistant bar ai radiographer occupational therapist bar record clerk adu mentar kempat ai kin sa pentip ma te phaban check back update ban check man kapor pangi sa pendep te kini ki we na neng bada ndru tarik bat new tarik kan long available ki bada exam khandai bat shpho jong u December te yang ini page mentang in play ka tu kaling ngasabu apa description ru kan kaling klik kan kaling nda pila klik am kan mi kum ni recruitment group B C recruitment dan program tu kan wan kum ni kan mau ban page
Oke kamlong ha te la page yang tu te ki detail baro kila download hang ne page advertisement in Hindi la dapat ko ega detail jong advertisement in English, advertisement in Hindi, how to apply, ladan syllabus, admit card notification, hang ni la download mau jeng batai hang ni. Tu kudu nang ni nakaju hi kaling banyo admit card ki ke bro. Then admit card city intimation, then login filaban login. If you are already registered, please log in. Proceed to fill the form. After you complete submit form, login anytime. Download te filaban login biang ni nadu lasai ka laban don gapa admit card ka jong pi kan mau ma wan pe login do gaju hi email ID but password basa check pada ban yo ban download ki admit card ka jong pi namta kan ke exam te kaju hi kan ne ngan ta kitu ki bom pat ai ka tarik ru nang ne naju hi pila ban check te namta ban check pada spu kitu ki post ki bom pat pentip tarik namta ban yo admit card pila ban klik no ne admit card notification no klik nang ni pinyo eka PDF ngal ada download la klik nang tu pinyo sayo eka ne kin update billing ba kan hi te menta pada kelempat update nam tag ni ki LDC nam ta physiotherapist accounting assistant radiographer occupational bar record klik ki kelempat ai ya ka center bar city level jong ki admit card bar examination date kelempat ai te second mau ban check from time to time ban yo bahama te wanam sai ai la dang amla ban yo ban pen irap API kapor ko biang te nomor ngadon ki kam ki bangamla ban kiar te nga pendep shonang tu te kala shempor te yele ban page hi lang ba kan hi ka website nam ta ki jing tip ki ba kham ne awe de ber kan ka post te nga try tang ki ne hi ki jing tip thila sai te la dampat sai sa shu komen te ngan sa persyangkan bala ban pencek ban yarap ka ke badai ban mla ban yarap tang ki ne hi khule shuban